Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baganet foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jongpi. Ka Balang Katolik haka perthai berawai haka artrik unai wieng hajar arpuar. Kala Kynmaw Burom ya ki Mynsiem Jong ki Riewngeit ki bala Khladnoh anak ni kesla perthai bat ki berang donkam ya ki jing duai bat ki jing esa Jong ki Riewngeit kenang baga Mynsiem Jong ki kan dubyo ka jing jathat ka bobom jukut. Ha kani ke jalan yang ba Shillong ki bahayeng bahasem na keleng ki parish ki badan hasor Shillong ki lalait benpu sentia ki lum jing tab Jong ki bait bathon ha ulum kentang Jong ka Balang uberan halai mkra bat Mynsiem mentaru ha ka jingle nyam Jong ka mas bakhuj na ka bentaki Mynsiem ki bala Khladnoh ya ka bala pen menta da u Archbishop Jong ka jilla nyam ba Shillong umus Reverend Victor Lingdo haringkat ka jing sakhilang Jong Vicar General u Reverend Father Richard M Majau bat kiwi pat ki Lingdo so obleh. Ni kerpat putrai, to shashkori kaching dwai changi, ba kumba kaching ngai changi, hau kuan changi, ubanami pan kaching ya, kayo ya kapor prathamai, kumtaro nang panskem ya kaching ngai changi. Kaching Hawaii pada kaklen, pat on penjop thiau, halor uni ulum. Ya ka jingka ka batap ya ki benriu baro ya ka jan sop balak priang halor ki jaj benriu baro en pendu junom ya ka jingya pat utrai ublei unyatno ya ki umat na ki khmat baro pada ka jingle ran ki breu jong unwengno na ka perthei baro. Benchline Lord Jonga Bagalenti Kahogulam Halajins Punjima Mulada ki pai Kristan ki shem chingi ban priang haba ki be bathon chingi ki Khladnoh handrai kim chu atatim ya ka jing don Jong ka jing im bom chikut kani ka dau ka pau shai ya ka jing duai na ka benta ki bla Khladnoh makin mau ya ki jing le niam jongi handadu ki por barem halum jentap jongi nadu por barem baja ka tukums Jong ki Kristan hundai thai hadu menta kumdi bat na ka mon snow ha ro ka deng ka jing sha shitom ula sim yokpu ya gavai ngu yami ula ketia yu la kesenran uang toshim batba nakani pi baro namar kani kalong kamet jonga ya kapan IT naga benta jongpi ha ka chu baro ka bandala la ya ba ula sim ka kuri ya ka bai ngu piang yami la ke senran uang to sim batodi na ka di pi baro namar ka ni ka long ka kuri jo ka snam chunga jonga ju tang ma thamai bat bom chukot ya ka ban pen mi na ka banta chong pi ban na ka banta ki babon ya ka ban ma pi ki pop to le ka ni ban Kynmaw yanga
ching maya chong ka ching e